Ka jingïakren halor ka jingkiew dor kaba palat pud jong ki marbam mardih hapoh ka jylla ka la long kawei na ki mat kaba la ktah ïa kiba bun paid khamtam ïa u duk u suk. Haba ïadei bad kane ka mat, na ka liang ka Voice of the People Party, VPP, hadien ba ka la dep ban rah ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, hynrei kam shym la ïoh pat ïa ka lad ban ïatai sani bha. Kumta, ha ka 13 tarik u Nailur 2024, ka la pynlong da ka jingïakhih shong kyllaiñ mongor ha madan Malki ban dawa pynshai na ka sorkar jylla ïa ka jingkiew dor kaba man la ka sngi. Kumta, na ka liang u Myntri uba dei khmih ïa ka tnat Food Civil Supply, u Bah Comingone Ymbon, u la pynshai ba kam don kano kano ka jingkiew dor ha ki marbam kumba la kdew, hynrei ka dei tang ka jingkwah ïoh nong saiñ hima. U la ong ba ka don ka jingkiew dor tang ha ki katto katne ki jhur bad ka doh. Da kaba pyntip ba ka jylla kam dei kaba pynmih hi ïa kiba bun ki marbam mardih, u la ong ba ka jingbym ïoh lad ki trok ban wan na jingkieng Umiam bad ka jingbym don ka lynti rel ka dei kawei ka daw ka jingkynnoh don jingkiew dor. Ngi na ka liang department ngi la phah monitor, through ngi don kata ka price monitoring system. Ngi na ka department ngi la leh bha, ngi la leh bha. Te kane na ka liang ka VPP, te phi la tip hi. Kane ka dei ka political benefit jong ki hi. Ki shu kwah ban fool, shu kwah ban pynbeit ïa u paidbah ba long innocent. Te ha ka jingshisha ka don malu mala, slightly ka don. Kum ka jong u piat. Namar peit, i kam ha ka jingkren bad ki jhur. Ki jhur ngi na Meghalaya, ka jingpynmih jhur jong ngi ka duna bha. Kam long sufficient, ngi hap depend beit na bar. Te kumba mynta u snem ka don ka jingshlei um sha Assam, ka don jingshlei um sha Bihar, sha ei. Te ka jingwan jong ki jhur nangta ka la duna. Na kata ka daw kine ki nongrep shane sha nongkyndong jong ngi ki la kham myntoi ba pli kren jingshisha. Ha ka jaka ba kin shah khñiot ki la kham ïoh nong ki nongrep jong ngi. Te ka jingshisha ka Meghalaya jong ngi ka dei ka state kaba ngi hap depend lut na bar beit. Phi ong ka doh, ka doh hap thied na bar, ka dohkhar hap thied na bar maximum. 300, 400 klur lada phi shim jingkheiñ phi 1 kilo phin thied, 300 tyngka ka doh syier 1 kilo. Ine 300, da kheiñ katno population jong ngi multiply da ki 300, 400 klur pisa jong ngi ka her shabar. Te na kata ka daw na ka liang government ka shait pynshlur, pynshlur paidbah ban ri sniang, ban ri syier, ngi don kata ka Piggery Mission, ha? Ka don kata ka, nangta ka ri dohkhar, MSAM 1, MSAM 2, ha, fisheries ruh. Te haduh mynta hi maximum ngi dang depend beit na bar. Kata ka daw ban pynlong ïa ka state jong ngi ba kan kiew dor. Te ban ong kan kiew haduh ba da ktah ïa paidbah, da ktah ka pat don. Namar phi peit, kumba long mynta, kane ka jingkieng ha dam ruh. Kim shah shuh ban ïaid trok. Te kane ruh kawei ka factor ba kan kiew dor ka marbam mardih. Ha ka jaka ka kali ban wan na dam hangne sa 10 kilometer la poi hangne, hap ïaid da kynrip 70 kilometer wan biang shane. Kato ruh kan don ka jingktah mano mala. Ka bai kit kaba dei ban siew na Guwahati ha Shillong more or less 100 tyngka 1 quintal. Te hap siew double, 200 1 quintal. Te kata ruh kan long kawei kaba kiew dor. Te ha ka jingïadei bad ka jingteng teng kane ka mariang. Ka jingwan slem jong slap ruh teng teng ka pynkiew dor. Balei ka kiew dor? Ka jingduna noh ka jingpynmih ïa ki jhur ki tor. Te kine ki factors ba bun ha. Te kumba ong phi mynne ka railway. Railway kin sa don ba criticize nga. Nga man hangne nga ba leit nga shapoh Risu. Por Independence Day leit pynher lama shatei nga kylli ka dor bam mardih. Ki ïapher bad ngi hang na Risu hangne ki ïapher more or less 13 tyngka 1 kilo khaw. Nga kylli na kaei ka daw. Kane ka problem ka don tang hangne ha Khasi Jaiñtia sector jong ngi. Sha Garo Hills kam don ka jingktah ei. Namar ka railway ka don shatei ka liang. Te ngi hangne tip na kaei ka daw, ki ong beit ba lada shah ka railway kan rung kyrthep dkhar. Haduh mynta nga peit dkhar wan beit, ym don ba lah ban khang. Tang ba ka sorkar ka la don kita ki mechanism na bynta ban strike. U dkhar um lah ban thied jaka shane, u wan sah wai. Nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka state Meghalaya jong ngi baroh. Lada ngi ïatrei shitom u dkhar ym don uwei ruh ban ïoh kam hangne. Tang na ka daw ba ngi jaituh ma ngi ki ïoh lad ban ïa wan trei shane. Mistri depend beit ha u dkhar. Ha? Trei mechanic ngi depend beit ha u dkhar. Ngi ong bym don kam don jam ka state. Ngi ka jinglong ka jingpyrkhat jong ngi kata ka mentality jong ngi shisien ba la leit skul ngi dei ban ïoh kam sorkar. Ka kam sorkar kaba long very limited. Katno tylli, 3000, 40 tylli shisnem. Te ba pass matric khynnah shisnem, da ki 30, 40 hajar ngut shisnem. Te kane lada ngi pyrkhat beit kumne shisien ka sngi ngin sa jynjar bha. Kine ki kam kaba ki mistri ruh ki ïoh ki dkhar, ki mechanic ruh ki ïoh ki dkhar, u plumber ruh u dkhar. La dei ki briew jong ngi ki ban shim ïa kane ka kam. Khnang ba phim donkam ban beh dkhar. Nga kynmaw ka por ba dang lait da u ïong shatei sha Jaintia. Peit ka la rymbai. Phin ym lah shu mutdur. Mynta shano ïa leit ito. Ym don da u ïong ka la ai phet lut. Nangno kan ïoh pisa ban siew bai wai. Nangno kan ïoh pisa ban thied ban siew ban tda. Tang na ka daw ka jingjaituh. Ki khun samla jong ngi kim treh ban trei tang na ka daw ka wan ka ïoh lad ki briew ban wan nabar. Tang katai. Te ban kren ïa kane ka price rise kaei lada ngi trei shitom nga pyrkhat nga kam don kata kaei kaei problem. Phi man ka por phi sa leit rate. Man ka por na ka liang ka department ngi don kata ka price monitoring cell. Kaba leit inspect sha ki ïew ki hat man ka por. Te nga ong phi ha une u 2022, 106 tylli ki rate jong ka department ba la dep rate ïa ki dukan. Ïoh don suppose kum ma phi, phi don ka dukan, phi don ka godown, phi pyni ha katu ka board jong phi, phi pyni phi don stock tang 10 metric ton. Hynrei sha godown jong phi da ki hajar metric ton. Kum kita ngin ym shah. U briew lada u don 10 ton, u dei ban pyni 10 ton. Lada u don 100 ton, u dei ban pyni 100 ton. Khnang ba ngin lait na kita kiei kiei baroh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.